จริงๆรอยกับบัตรซันสปานหรือโฟกันได้นะกับบัตรทำไมไลฟ์ผู้ไล่นะกับบัตรยูเพลย์ลองกาบูรองกีกัมบูลาเลยูควรดูลาพาบายากีอูยีเยอูไอลากาจิงอิมกากูนา Kakerdop neng kuple bagian ro Gibril Goya roya utrai Snapper teba ukren Goya roya utrai Piki ben real shot man Duanda uji su ukun cha ukma Ai buram ya Ruai biang ke dekat ke beningkong you play long kaburong di kampu nale bayangi ye u ai la ka jing im ka puna ka ker dok neng ku pli bagian rum di tu ya roya utrai Snapper teba ukren Tu ya roya utrai Iki ben real shot man Tu wanda uji su ukun sha ukma Ai buram ya ubula lekam Leila penlong Das nam leila penlong Jing siêu spa Jana Jing im hati bangen Bubular ban ai Dong pok ubak rau tambah wanda Yes man Kajing ma bajing Supu jisu On share Doya roya utrai Snapper teba ukren Doya roya utrai Iki ben real shot man Tuanda uji su ukun sha Ai buram ya ubula lekam Ikam kiba krau ula leha birthday Ka uru hadonu jingken ka yai shtay Den reikan salong jing pelakang malai Wanda ya uji sungin yoi matman Doya roya utrai Snapper teba ukren Doya roya utrai Iki ben real shot man Tuanda uji su kunca lupa Ai buram ya ubula lekam telah Doya roya utrai Snapper teba ukren Doya roya utrai Iki ben real shot man Tuanda uji su ukun sha lupa Ai buram ya ubula lekam telah Nyar wai lang gaji rai ka ba Sunspa nyo puwe Nak bat thamai bat khandai pun riu nak barim Sunspa nyo puwe
เป็นคราวอยู่เยซูคริสต์อุตรายที่มารอชื่อนอมด้วยเยรวายเด็กจริงคือแม่ยังกันนี่จริงรวยเป็นคราวอยู่เยซูคริสต์อุตรายที่มารอชื่อนอมด้วย Yesus Kristus utrai Ben kau Yesus Kristus utrai Di barok jiu nom du Di angel neng bat kiriu pun Do puram yahu Di angel neng bat kiriu pun Do puram Baring mensim hapok kabuneng ru tunget duko ngupat tudem ban kurang yau tunget duko ngupat tudem ban kurang Wai biang kata kot ke besau Pi barok ki baring bensim Hapok kabuneng ru Tunget tuko ubat tudem Ban kurang yau Tunget tuko ubat tudem Ban buram Ban buram yahu Ban buram Ban buram yahu Ya roi lang kejing roi kapa Lai sepaan ribusan nak bertemai Lai sepaan ribusan nak kut kilom jong kajing jai Nakut kilom jong kajing jai Sipai kristan tu mi Tutur syakrang syajing yale Kat pas ngi kadang i Sau dong jong i nong shun ki kem La ka bon lut ngin se Ngi jep jing ek ka long jing jong Kan chok lu ya per hei O ngin chok da ka jing et Ngin chok da ka jing et O da jing
chop tuan burong yin chop ya ka birthday na kut kilum trong ka jing shai na kut kilum trong ka jing shai shi pai kristan tu mi tutur sha prang sha jing ya de kat bas hi kadang i sao dong trong i nong shuan i ke la ka bor lut ngin se ngi tep jing et ka long jing chop kan chop lut ya birthday o ngin chop da ka jing et ngin chop da ka jing et o da jing chop ton burong ngin chop ya ka birthday lama jong i long ka jing i ngin chop i long wat na ngin yat ha su rok ka jing chop wat riu puit ber ta cha la jing et kum er thang thari yat pa jing wit ma ro la jing et jing yap ni la jo lok stir u ya ba ro o ngin chop da ka jing et ngin chop da ka jing et o da jing chop ton burong ngin chop ya ka birthday Kacha ba pai nong shuan i sham ha jing riam i shir ke song shuk ngim day sha prang ngien tur ngien tieng ki nong shuan le ngien thong tu pia ka jing pen ngien pan po da jing shi sha ka per thai luk kan sa kin yu tang yos ho jing sa wa ngien chop da ka jing et ngien chop da ka jing et o da jing chop ton burong ngien chop ya ka birthday kita ba chop ya ki nong shuan chan kum bali on ai hap ring hak ma jong ki agel kerteng jong ki plashai kina lor ki lum ka jing shai don ut ai lut ha u ngin chop ki shi pai ka jing dum ha kerteng u ji su o ngin chop da ka jing et ngin chop da ka jing et o da jing chop don burong ngin chop ya ka birthday o ngin chop da ka jing et ngin chop da ka jing et o da jing chop don burong ngin chop ya ka birthday Inya ruai lang kajing ruai kapa lai spa kan dai posan bat nga kerpat yang kipala benyang bagin so pa yang lang nya ruai kini kajing ruai jing ruai kapa lai spa kan dai posan dan ulok kat uji sukuar dor inya ruai da kajing kumen kini kajing ruai dan ulok kat uji sukodon em om don ubayay don lembat ka man kapon em om don Jisu pa itang mami marway ringkat pat ngaman laki por dashi shakum mami on shem hae lok pa i bakodon om don ulok ubait kum
yang em om đòn chính ít trong u ca ba ba la chi sha em om đòn Giêsu ba ít tăng ma me marway ring kat bat ngaman lagi po na chi sha kum ma me on shem hai lok ba i ba kodo buồn xin ya u nga la pen ba na ki ka ba jing lo jing i jong u ya nga ka yen mau thong ma u om Judah Giêsu ba itang ma me marway ring kat bat naman lagi po ta shi sha kum ma me on shem hai lok ba i ba kodo haba ka jing im jong na kan sawa yang aku bat serpai hapo ka do nu jong na u pasiao wat kuslai lem de yao Giêsu ba itang ma me marway ring kat bat naman lagi po na shi sha kum ma me on shem hai lok ba i ba kodo u Giêsu dai nya u Giêsu da i de kum yang long ten rai ba shi sha ka bola chan bun wan shao to yang shong batu shi arta Giêsu ba itang ma me marway ring kat bat naman lagi po na shi sha kum ma me on shem hai lok ba i ba kodo Giêsu ba itang ma me marway ring kat bat naman lagi po na shi sha kum ma me on shem hai lok ba i ba kodo lok ba i ba kodo nya roi lang ke jing roi ka pa san spa khat nyo
roi biang ke dekat ke peningkong Haba jing im jong ila ben Erio Jing kerben la do baro kata Galo Nyo lagi jing kerkujer yagi Baro Ayu blale duble di pensa Dengo Tongin yo yaki jing kerku yo Jingkerku jeriaki Baro Yo jingkerku Jingkerku buklela Ben yo Yo jingkerku Jeriaki baro Ayu blale duble di pensa Dengo Angket laka kuslay Angket laka kuslay pi uti Skoutai Pan ba laka din na shisha pin Lalai Yo laki jingkerku atatin Kanda Lenter linti pin shurai kata Nang jam Yo jingkerku Yo jingkerku jeriaki Baro Yo jingkerku buklela Ben yo Yo jingkerku jeriaki baro Ayu blale duble di pensa Haba pipet shaki baker ai Kaspar Yen mau ku kres kula kam Bun sha Yo laki jingker ku bas pakang Wan ra Kaneng abeng long ban ki yu trai Dem ka yo jingker ku Jingker ku jeriaki Baro Yo jingkerku buklela Ben yo Yo jingkerku jeriaki baro Ayu blale duble di pensa Dengo Kunta hableng ki jing e la ren Waktu jingker men budan putrai Yo laki jingkerku putrai Ben pai Jing shkan pin yo hado ba jing Yo jingkerku Jingkerku jeriaki Baro Yo jingkerku buklela Ben yo Yo jingkerku jeriaki baro Ayu blale duble di pensa Yo jingkerku jeriaki baro Yo jingkerku buklela Ben yo Yo jingkerku jeriaki baro Ayu blale duble di pensa Ini roi lang ke jing roi ke ba Aspa lai pu kendai Aspa lai pu kendai Lipi kun ublay da jing men dung in roi
บันเป็นสาวาจิงเกียรอุเพลบันเป็นสาวาจิงเกียรอุเพลสาวดองกาแคดอุตรายสาวดองกาแคดอุตรายเงินนางยาชาเซยอนอีเดนนาจงอูตรายเงินนางยาชาเตชาเซยอนชานองบาบากูจงอูตรายทุกคนก็มาลิงกองอาดีพีควรอูเพลย์ดาจิงเป็นดูเงินรวายบันเป็นสาวาจิงเกียรอุเพลย์บันเป็นสาวาจิงเกียรอุเพลย์สาวดองกาแคอุตรายสาวดองกาแคอุตรายเงินนางยาชาเซยอนอีเดนนาจงอูรายเงินนางยาชาเตชาเซยอนชาดงบาบาบูจงอูรายพีกีควรอูเสียมในตัวเกนเตียวน้ำเคลมวาเป็นนากระเตงอุตรายกะเลงเป็นนากระเตงอุตรายกะเลงมาเป็นเรียวเก็บอุตรายมาเป็นเรียวเก็บอุตรายเงินนางยาชาเซยอนอีเดนนาจงอูรายเงินนางยาชาเตชาเซยอนชานงบาบากุจงอูรายลุมเสยอนบาดาดาบูรอมจงอุตรายเงินยาทาเลนติกเสียเงินลาเงินยาทาเลนติกเสียเงินลาปัดบอยรีแรงเกินได้ปัดบอยรีแรงเกินได้เงินนางยาชาเซยอนอีเดนนาจงรายเงินนางยาชาเตชาเซยอนชานงบาบากูจงอูรายจิงวายเทียงตอนยาสารัดบาชาตังนันยาเงินนางยาชาการีอุตรายเงินนางยาชาการีอุตรายบาทยาบอมจูบลาครีบายังบอมจูบลาเงินนางยาชาเซยอนอีเดนนาจงอูรายเงินนางยาชาเตชาเซยอนชานงบาบากูจงอูตรายเงินนางยาชาเซยอนอีเดนนาจงอูรายเงินนางยาชาเตชาเซยอนชานงบาบากูจงอูตราย อย่ารอยสตั้งกุยจริงรอยก็จริงรอยกับอาสปะคันไดผู้อาร์นักบัตรทำไมบัตรไลผู้อาร์นักบัตรคำเดิมอาสปะคันไดผู้อาร์ เ
Ki kam jong mi nga berkat kat nu ngada ka jing ling ngo bakra nga iki klur nga snow jing riu berkat geleng sao do ka bor jong mi ka pa ben sim jong na men sim jong na roya roya utra milong bakra men sim jong na roya roya utra milong bakra bangaya ling ba kilaw ba lausan nga snow jing pa snow yang kisim budi nakliar ulo nga iki kiki madan nga snow ruki jing bel er basu sim men sim jonga men sim jonga roya roya utra milong bakra men sim jonga roya roya utra milong bakra benut banta kani banche panglut ngam la menta hakadingka jingkit ka jonga uba usha uya ban pelat paryanga men sim jonga roya roya utra milong bakra men sim jonga roya roya utra milong bakra onda utrai wan hap deng jing risa ban let shayi nang ya nga unsha ya ukagu kaya rokan yai sawa ngan ben benaru ublei ulong bakrau men sim jonga roya roya utra milong bakra men sim jonga roya roya utra milong bakra Belian kerkui kecing sementang itu ini bentang burung beli, amin. Kum gajeng seng samla lai mkrak district ni penpau gajeng sungu ya ublei ubeldon kat lembat ni nadu nen kesi. Habang layo ya ki program ki pair jong ket. Menen kesi bat hakin kesi kumju nadu gajeng seng men step bat hadu kan ka por ka mentah. Kum gajeng seng samla district ni pedang sobai piwe syakan gajeng seng Samla district kapakat lai hakan ni kabalang hang ni apok se. Ni pedang sobai ki pastor ki teman pesan ki long kemi ki long pa. Hoi ki hep barit
but kam tam ye pi ki parlok samla tu blame isnei bandon kat bat ngi ha ke gejung syakri ke jungi ngin mi nang ni ringkat bat ke jung phanbai bor ke jung u ni dap ke jung sungu ban ia pring jungi idon ireben ts tumung badon kat lem bat ni ha ke ko por ni pidang sobai pi pastor bat ke jung don ke jung pi kalong ke jung snga ni kam tam abing sayo ya ko bor ke tien ke jung blai Syar bingin nyat syaprang ke jing syakri ke jing iblay ngenya pendam ke jing duai. Kaburom bat ke jing ya ro ngi ai syame ublay ubalang utrai jong ki mat bat ki mensem ke jing ublay uba penyat ya ke jing em ke jing nak wei ke sing syak wei ke sing bat nak wei ke snam syak wei ke snam. Hadu ke ni ka por ke mamenta. Penginang la ban syakri lai lo ja kerteng ba em ke belon bor ke jong Drawing iwan ya kawan IT kan kau por hati ke beron bor ke jome. Pemenya lama mena duk pas dang jongka. Pengen mat ya ke bor mesim bukut. Bakum takum ki samla. En long ki samla ki bayang skema ke jenget. Bada ke jeng shilur ban plai ke ketien ke jome. Don kat try benta baro ya ke bangin sapendap. Na bau jisu pan kini baro. Menta barala kataru. Amen. Sedang ya kejeng syakri kejengi dak bingi ngenya roi lang ya kejeng roi ka ba arspa nrip khandai bat arspa nyop nak barim ba hadin kani ngan sakarpat ya Mr. Beast Airline namar bai Mr. S nong thar imla bandon bangi ngakarpat di Beast Airline so ba banyalam hakaba pule ya ketien jongblei bat kejeng duai Lembat ni try tolong me bala penim penlong kuat penlong sngul me ngin manis ye barok lightly kit hot arspan ripundai arspa nyupunyo kabarem Lembat ngitrai tolong me bala penlong kuit penlong smur mingin manis mingin manis mingin manis Long swore mingin manis habaro pakerhai lumen siban tray penim kot pelat parnakas nil berthei Nagasni berthei Nagasni berthei Penim kot pelat parnagasni berthei Tinjong mi angin snow Borjong ka hangi Krena trying shashko milong ublehi milong ublehi milong Trying shashko milong ulei. Toh shwa dengan pendem hau blei ha kajing duai. Ngan puli kat tu kat ni na ka ktin ga jong blei. Naki lai teli ki benta na ka tien ka jong blai
ngak ban shem na ka sam ka ba shispa lai phusao ka khot ka ba ningkong bat ka ba ar kum juru na ka shiti ka jong apostol Paul shakinong Ephesus kalenong ka ba ar ka khot ka ba sao hadu ka ba henriu bat na ka ju ka shiti kalenong ka ba san ka khot ka ba khat san hadu ka ba khat nyo tungin syak skor ka ketin ka jong blay ka ong kumni hakmi tukur khu ya utrai phi ki shakri utrai baro ki ba yeng haka ying utrai min mit tura ya lagi kti syaka jaka kentang bat tukur khu ya utrai Henry ublay ba ulong uba kinray ka jing isnay. Namar ka jing it ka ba kraw jong u da ka ba ula it yangi. Wat men ba ngilong ki bala yap de ki jing rengkang jongi. Ula penim yangi lembat u kris da ka jing ay la penim yapi. Tukmi ba ti kumno piyat. Om kum ki bom start. Henry kum ki ba start. Da ka ba sius pa ya kapor na ba kini kisngi kilong ki ba sniu na ba kum ta tu wat long phi ki ba bi Henry ki ba shampang ka ei ka monu trai u blayun kurku ila sha skori ka tin ka jong u tu ni leit ho blay ha ka jing duai kukpa jongi u ba ha beneng u balong utrai jong kini ki met ki jongi badu trai jong ke mensim ke jongi ableng is ngongu ya me ko ken rat ba i e hakani ka por ka bamenta haka ba mele ya lam yang i kat ni ko trai kum ki khon jong ka district ableng ba i e haka bengi yo ban ya wan lang ban mi na lagi jong ki yeng ki sem ki jongi banwan hakani ka balang hang ni hapok se ableng ngis ngongu ya me ko trai Haka bang yo i ko ken rat ba i e bagi syakri ke jong me ki terang bat ki sliang ban mani ya me ken rat ni don kat ne ka yeng ka ba kentang ke jong me nganget ko trai ba me khot yang i ko pa ban ngirung i don ya ka jing terang ke jing sliang ban mani ya me ko pa ban ken tiu ya ka nam ba dia ka buram ke jong me ablebe isne ngada sngongu ya me ko trai banadu menin mele ya lam ya laga jong ka jeseng samla district ha ka bai la yo ban perkhat ya ki kam ki jong me ko pa ngaduai ko kenrat ya ki kam baro ki baga district kala yo ban ya kut ablei ha ka ba nang yai pentrei kam ban pentelun ya ka kam ka jong me ngaduai ko kenrat pa men long ringkat ma me ko trai ka bor blei ka jong me kan ya lam ko trai kenang bakum ka jeseng samla lai mkra district ablei nginang la ban ya chakmat chaprang ko trai ban trei na ka menta ka kam ka jong me ko pa bat kum ju ban la ban wan lam shibun ke men sim ko kenrat syaka hima ka jong me ablei ngis ngonguru na du men step abang yo ban syakri ya me hadu kan ka por ka menta nang ya lam me ya laga jongga district ablay na du ki nongkit kam jongka baro ablay u chairman badan ka benta ka bakraw u secretary but ka committee hi baro ko pa but ki branch committee baro ko try men shimti ma men ya lam ya ki ko try ai ba baro ki nongkit kam ko try kin long ki bril ka shepting ya me ko try ka buram bril kan do ablay henry ka buram jong me kan pau ko kan ran menang ai do ki jing sngo sarong ki jing sngo meng baro thung tan rai ka men sim jong ka jing long riu play ya play knang bangin hang la ban ya chakmat chaprang da ka bor ka jong men sim jong me ablay ba isnay nga juai ru ko pa kerpang na ka menta ka ni ka por ablay oi ko try men simti
mame kumne kumangelayo ban ruai ko trai ban kentiu shame o ngelayo ban yeslok ban me kumne ko pa bat kum jongin sayo sngo sa shipang ko trai ya ki jing ruai na ki samla ko kenran ngaduai ba min long rengkat bat ki ai ba ki kubor lang ba ki jing ruai kin keren yang kan keren lang yang i baro akan iga por bat ngada duai kerpang naga bantau syakri jong me ablay yau ba melawan lam kerpang nang thi naga riboy sinot ablay naga nong telu presbytery ablay baundon haga naga balang haga naga por haga bangun sesam ya ka kubor ablay naga ktin ka jong me nganget melalong ringkat ablay bat gijing pen kre jong ubaro ablay ka kubor ka bangin sayo atrai kan long ka jingkerku naga bantaka jingem jongi kum ki khon ki jong me bat ablay ngada duai kerpang naga banta jongi kum ki khon samla ko kenran men ya rap yang i kum ki khon samla nang ai bor yang i ablay shibon ki jing shibon ki jing ale ngia kendu hagini ki sngi ablay ki jing pen shoy ki ba bon chat ablay be ije ngaduai ba men ker men ri men sumar yang i kum ki khon samla nginang don ya ka men sim ka ban i ya men engkong ban i ya ka kam ka jong me ban i ko trai ban yai trei na ka ban ta jong me ko kenran ablay be i ablay bi snai men ri men sumar yang i kum ki khon samla haga perthai ka ba ken riang bat ka perthai ka ba mutlop ablay ya rap yang i ko kenran ai hangi ko pa ya ka men sim jaga jingket kle ko trai na ka ban ta ka kam ka jong me ong yo i ko trai bang yo i ko trai ki jing jot ko pa ba i je kila nang roi bat kila nang keu ablay ba i en rei ko trai nginam do jingkermen ko pa ngisania hame ublay jong ka jingkermen ya rap yang i namar kata ko pa ni IT ban ngisania ko pa ba i je haga burom ka jong me bat haga jingelam ka jong me ko pa shimti ya ka jing syakri ka jong i ka badang sa na begini barong i panginguk idem haga kerteng me jisu nadu mentabat syidiki bom jukudi amen. Hane ko por nginyo sngo ya report kot jong jing seng samla lain pra district kutang kerpadi secretary ba so baban pulih ya kan ko report kot Mr. Chairman, kini kilong ke report lingkot, jong ke jisang semlalai Kra District, naduk ke ar 3 Disember arjar Huawei, haduk ke Huawei 3 Disember arjar Ar kejing lamprang, hawan ingkung kejingu bat keburam ngi ai sublei, utrohai jong ke kam ubalai lami ke jisang semla District, ha kejing persyang jong ka hawan pentelun yi kam jong lingba kani kesnam hi barok Huawei. Lapia ke report haki pra benta, kebeningkong kinongket kam Senam arjar Huawei hadu Arpulai. Chairman Mr. E.S. Watlang, Vice Chairman Mr. P.S. Langba, Secretary Mr. B. Mukhim, Assistant Secretary Mr. W. Kharkungor, Finance Secretary Mr. E. Nongrum, Treasurer Ms. B. Nongdahar, Statistician Mrs. M. Dingdo, Advisor Reverend L. Lingskor. Baar, Kerkom Troikam. Yai kam jong kejingseng samlalai Kra District, lapniat dak Executive Committee. Ke General Committee kalong ke board ka bakliat du. Kita ru kiwei ki branch committee, kita kentop ya ka nomination committee, ka social committee, evangelistic committee, music and singing committee, literature committee, mission field committee, bat ka finance committee. Kini ki branch committee kitrei kam kumbala syania haki. Ka balai ke jingdon kita khot kiba penyeso jingseng samla po ke district samla. Ka statistic report arjar apuar kabla yo banlum na barok santli ki jingseng samla balang kiba penyeso bat ke jingseng samla lain Kra District kilong kumni rum. Statistic report arjar Huawei shinrang ngidon shispa khandai pungun kentai shispa nyu prangun kumta kentup langi kini kentai bat shinrang ngidon lai spa nriu prangun haus nem arhajar Huar shinrang ngidon shispa khandai pungun kentai ngidon kidon shispa prapulaingun kumta barok lang kilong lai spa nyu pulaingun kumtam taus nem ngiroi dasan ngut kebasau kejingmi bat kejing penlut hapo kesnem kejing seng samlalai Kra District kam dan dakino kino kilat penmi fun henrei kejingmi barok kilong tang lingba ki assessment balamang si kejing seng samla balang bat kijang aingu balalum sisien sisnem ha kejing seng pajba jong kejing seng samla District laju yok pediang ru ya kejing ais ngobahan laki parabangai nam ta ki kam mission bat kumjur ru nam ta kiwei pat ki kam
kijing mi bat kijing penlut kata nadu ke shitrik December arjar arhuwe hadu ke lai potrik November arjar arhuar yak bala dapan audit kilong kumni rom kerteng jong fund ke general fund kijing mi kentup yak opening balance ngidon baro nyolak sau khandai hajar nyow huwe tingka kijing penlut kilong arlak khandai pu ar hajar lai pun nyow tingka kum ta ka pisa ka basa kalong saulak san pun nyow hajar lai pu sau tingka mission fund kijing mi kentup yak opening balance kidon khandai lak prap san hajar khandai spa prap pratingka kijing penlut kidon arlak sau huwe hajar khandai spa lai khandai tingka kum ta ka pisa basa kalong nyow lak sau hajar sau khandai tingka larangi kentup langi kini ki baro artli fund kata ka general fund but commission fund hak opening kentup yak opening balance kijing mi kilong khan nyow lak life san hajar san khandai tingka bat kijing penlut pat kilong san lak life lai hajar khandai spa nyow pun riu tingka kum ta ka pisa basa hak pukut jong snem kilong khat ar lak shi hajar prapulai tingka kabasan ki kam bala pendep hapo jong ka snem ngilayo ban penlong ya ka voluntary blood donation camp haringkat bat kijing trailang bat pasture institute haka khat trik march arjar arpuar haka CYC hall jong ka balang Christian like kra haka balayuan ban shembentala na baro santli kijisang samla balang ki bahap apo ka district na pedeng kitu ki balayuan ki don khat sangut ki balala ban shimsnam B evangelistic committee ngilayo ban penlong ya ka festival evangelism nam ta ki parlok ki bahap apo ke jingsya sumar haka voluntary health association of Meghalaya VHAM ha hall jong kalai kra Presbyterian higher secondary school haka khan riu tarik April arjar arpuar kabasi ngilayo ban penlong ya awareness program halor kapang depression and suicidal tendencies haka arpulai tarik Julai arjar arpuar halam jingsya youth center balang Presbyterian Pokse di social committee ngilayo on penlong yak leadership training haka shitrik Oktober arjar arpuar hak balang Presbyterian Mausbun music and singing committee ngilayo on penlong yak musical evening haka arpulai trik Oktober arjar arpuar hak balang Presbyterian Umpling F literature committee ngilayo on penmi yak kotling kedop kabangi ai kerteng katong jongki kristan haka jing em ka jongki pelano senyang dari master kodor kalmarki G ngilayo ban shimenta haka one day inter district sports meet arjar arpuar bal peniat de jingsang samlalai crop history kabalalong haka tarik arkundai tarik Oktober arjar arpuar bat ngisok men ban petip bangilayo ban ra ya kanam overall championship haka ni sports meet H ngilayo ban penlong ya ka goodwill visit hapadeng jingsang samla balang hapo ka district I ngilayo ru ban penlong ya ka advanced Christmas program haka arpulai tarik November arjar arpuar haka balang Presbyterian like ukra J haka sin ka menikong kum ka jingsang samla like ukra district ngilayo ban penmi ya ka way ka short movie ka bangila ai kerteng ya ka jing ai ngobha Christmas bat ngilayo ban pelai pai ba ya ka haka shpau tarik December arjar arpuar bat ya ka ni ka short movie on pen ipai ba haka khat nyow tarik December arjar arpuar haka por prabaji janmiat ha good news TV jong ka jingsang samla KGP sinot sepngi haka ba kinoi shimbenta haka ni ka short movie kilong kidkhot na baro ki jingsang samla balang po ka district ke ngilayo ru bandej visit syaki artli ki orphanage kita kilong ka mercy home hadem train bat ka reach long mystery halang kerding mingi haka shpau tarik December arjar arpuar layo ru ban ajing rap rupi silak tingka syaka Dr. H. Gordon Robert Hospital lingba ke jingsang samla like crop history kum shibenta ban ya snok tilang haka jing rakhi ke jidap shispa snem haka jing shakri jongka M layo ru ban pa delicate shaki seminar workshop baca ke jingsang samla like crop history jingsang samla KGP sinot pedeng provisional sinot but youth delegate shaka dorbar perkat kam kalang crop district but like crop presbytery ban riu ki kam mission ke jingsang samla like crop district kalanang bai yai peteng ya kam mission jongka ha ke sinong put seri karbi anglong district lingba ke school kabngila ai kerteng ke Jerlong English School yamenta kani ke school kadon
nadu kelas nursery hadu kelas 8 bat ka jingdon jo kinong puli kibawan ban puli hakan ekskul baro kilong prapusaungun yamenta kinong ikai baro kidon nyongun hakan ekskul ya kibla kersyan da kejing sang samlalai kra district bat da kabalang presbyterian putsari commissionary teacher kijuyai minat bat latest stage kejing sang bat jing syakri blai hakabalang presbyterian putsari bat ru banyakit ya ba bat banyak trailang ya kambalang kiba kabalang keju ibet ban bensyat nakapor syakapor kabat nyo kijing kentok barok ki kam ki yat ben bat yat nanti dah kejing syementa syethem ki kon samlah po ke district hak ingin lala man pendep ya ki bubun ki program kembala penbet bat ladon kejing kiu kendiat ki penyeso bat kejing sang samlah district henry haba yunu jor bat kejing don ki kon samlah po ke district ngidang duna shibun kumtangi kepat ya kejing sang samlah balang bakin yate yeslok ya ki kon samlah baro po ke balang kenang bakin iet benbe bat banwan kejing sang lang bat bakin yarap hak ban ya tenrong lem ya kam jong kejing sang samla district kabapra kejing penkun kejingu bat keburom ni asyu blai belah kerku bat balayam ya kejing sang samla district wat apa deng kejing telot ki babun ngilala ban pentelun ceprang ya kam ki jongka ngimla klem da akulei ya barok kinong kitkam kitkot bat ki komiti trekam fair ki bla tresh tam met bat ben siem hawan pendap hok lagi jong ki kamram kumbala bensyat ki bat ye ki jiseng samla balang baro ki bakersyan met bat mensim ban penyat bet bat renti ye kam baro kumbala syania ki kadu ngimla klem dapen pau ki jing sungu ya baro ki para bengai jong ka district hak bijuyai kersyan bat ai mensim yangi ling ba ki jing ai bat ki jing duai bengilala ban penyat chaprang ya ka kam jong kenran tu blai ki jing suk onai ye kerku pi baro blai nang tak brom jung Mr. Bimkem, Secretary Jingsa Samlala Krat District. Mr. Chairman, kini kita report lingkot Jingsa Samlala Krat District. Nyai ngu iblay ubala ilami kum ke Jing Samla District kumbala yo sngo mentan the report. Pada play ke Jing tot ngila ban pentlun ni ka kam. Ri ka wei ka bangi sngo nok mesim kolong pi yang tu ka don ke Jing kiu tang san ngut. Kat ki samlai ke badan ke district ni kiu tang sanut kalong ke ke so si ta ke jing pat ko jongi nang ni kalong ban soba ki prok samla pinya snok tilang bat ngi kum ke jing seng samla district ban pinya so a ki jing seng samla nga kenturi ki me ki pa kat bala pinya persang ban penclo di ki kon banya be syakini ki jing seng samla ki bangi juyo halagi jong ki balang tu boleh ingkur khu yangi kum ke jing seng samla district ni lepoi pat syakwe pat kebenta kata ya menginyok sengono ki jing rai kerpang ki arteli kata kolong naga jing seng sama balang pokse kumjuru nginyok sengo ya standing kuaya naga jing seng sama like mukra district tekat ba ki sama kidang ya ro ai ki jing rai ki jing kingin lum lu aku jung opor ya ki jing aingu ku jungi pat hadien bang ladap lum ya ki jing aingu ngan sakerpa di teman san doktor kebi sakar in sungpa man pen kentang ya ki jeng aingu nga don ke jeng kerpat ba kum ke district ngila sam week envelopes la ta pila yo ya ki soba banya no kelut syakan ke fund jong ke district namar ngi kum ke jeng seng samla district kala penmi fund jongi keri tang lemba kini ki jeng aingu ke bangi juyo sin cisnam kum kini ki jeng seng district bat kum ju tang na ki assessment ki jingkit ki babun ngi don kum ki samla ha ki jing pentelun jungi ki kam lemba ki branch committee ki paper te ngi ki padret ya phi ki nadu ki samla hadu ki long kome long pa pin skoba ban skolem nam tak jing tre jungi kam tak pa pinya snok no kelut syaka kam ki jong blai kam tam ha be dei ka kam mission ha ka ba ki jing penut ka long ka babun tu blai un kur khu ngi lemba ki jing ai ki jungi syaka kam ka jong blai
slay ban telap yaki nong pop klem kertiang Jing bitar khôi u blay da ka ding bat kendo na bleng u ben haban thang du jing bam man jing bam ho kun kristan ku jai ben ri nghe ha u chris u khôn u blay kumalong ha por trong u noa ba ki briu you blay kim tin satya nong ya lap ka ho uno wayai perta jing bitar u blay kan wandam kela ya bam ya di ya shong kurim bat ki em snow pa ta no wa sha ying ling urong lakut jing perta jing bitar khoi u blay da ka u pen slay ban telap yaki nong pop klem kertiang jing bitar khôi u blay da ka ding bat kendo na bleng u ben haban thang du jing bam man jing bam ho kun kristan ku jat ben ri ha u chris u khôn u blay ni em ha ka jok ulot bat uno wa ya ka pop ni pen shong ket ni khot ka jeng bakla ni tingkan ya ka jeng shisha bertajam tu pen
dem Bante Ying Lay, Naka Benta U Kriski Yasha, Klem Da Kerna, Jings Nay U Blay Kadang Yasa, O Jinkmen Ba, Yang Jot Menta, Tu Yang, Tu Risa Jam, Yaka Kerten, Utrai, Tu Kentil Nam, Hallelujah, Ngin Yari Sa, Daka Jinkmen, Baru Jesu, Ngin Yad Shapra, Ngin Yad Bat Utrai, O, Haki Jing Rai, In Ut, Smoke Tiang Utrai, Ha Jing Duai, Ngin Mu, Ngin Dem Utrai, Hallelujah, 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 Halakarta, Amen, Amen, Amen. Manusia bala pusan marwe, yang kita kikam ublay, tang syupet syadin kitai kita pau kum kisyaran, kalapoi kapor namar kata, banruai snobha, kalaja shisha kata kapor, banken kador, badu try mentangin ya yeng la, ngin ya chakra, yeng jat menta, tu yeng, tu risa jam, ya ka kerten, utrai, tu kentil nam, hallelujah, hallelujah, ngin yari sa, daka jinkmen, baru Jesu, ngin yad shapra, ngin yad bat utrai, o, haki jingwai, in ud, slow tiang utrai, ha jing duai, ngin mu, ngin dem utrai, hallelujah, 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 halakarta, amen, amen, amen. Ini pendam hagijing duai. Au blay ukpa jungi ubah beneng. Kanung idap dagajing sngongu kabakraw yemi. Melapenla ya upaj lang ujong mi. Bandon hagaying kabakentang. Banyo bani syakri lang. Mengin yaro bat pendon buram yemi. Ngidon kadau kabakraw rutrai, man penpau hakmat jong mi atrai, de namar ka jing dap, baka jing IA kabadap yang ke jong mi, bakum ke jing eseng samla jong kalaj umkra district, melapen yo ya kabenta kabakerpang, ngin yo ban ya syakri atrai, hakani kasngi, hoot, mela ngilala ruban pendap yiki benta atrai, nen kasngi
ye shibun ki jing ye kren ki jing ye selok ki jing ye teilang atrai mengin la ban pentelun ye ki kam ki babun ki bakum ki jing ye seng samla hapo la ka district ki don atrai ka benta ban pendem ho atrai mela kerku ye ki nakapor syakapor pekila atrai ban nang roi ban eat ban syakri yemi an re atrai ha ka ju kapor ki don ru shibun na ki khun samla jongi lakalong ha ka balang lakalong ha ka district lakalong ha ka nu ka benta be ki don atrai ha pedeng ka jingli ling a ba ka jing pisa jong ka jingmut ka jing parkhat ka jongki ka bapen kulmari ka jingem batrai bun na pedeng jongki kiyat sakmano bat shabar na ka jingker ka jongmi kumta atrai ngi don kam mengin la apat banwan ra yaki sepo ka sem bat ka kut atrai banten bet yaki jingim ka jongki kumta ngi khot kerpat atrai balong ba jong ka ni ka jinga seng district jong ka jinga seng samla atrai tu pensat bor mami yaki khun samla ka jongi pakin yo I atrai yaka khmat ka babhabriu ka jongmi bat bikin wan ban buat atrai bat ban le ru yakamon ka jongmi ya rab ba pensat bor yaki we pi we atrai ai ba ka jingim ka jongki ba ka jingyat lenti ka jongki kan long ka bas kem atrai de kamon ka bajwat bakin om phai sakadiang ni sakamon atrai ben ya telun ba ki ki bakin japar thai re trai men pen kendo yaki men sim ki jongki iwe pi we baro ki men sim ki long ki ba koridor sikade akmat jong mi atrai pom ta me hiru mem kwa bi tang iwe ru in jot in pra atrai in long atrai ba ya chala ka jong kamon kom ta atrai men ya rap men kersiu yaki men bat ka kti ka diang ba ka kti kamon yaki trai bikin la ku jisu bo blei ban job bikin ki jingele karku karpang atrai kani ko pori ka jing shakri ka jongi ho oi nadu ushakri ba me malawan ra atrai uban sa sam ya ko khubor atrai tu pen ko pen sle ma me da ka bor ba ki ikhtiar atrai ba khubor ka ba mi na ka sentur ka jongu atrai kan long ka khubor atrai ka ban long shisha ka bor ba ka jing pensat boring I way pi way ki ban ngam bat ki ban shashkor kar khuya ka lai mkra district jong ki samla atrai na do ki nong yalam chairman secretary bat baro ki be don ya ka benta pen yo ya ki ya ka jing start ba ka jing shampang ka ba kan jaman siam atrai ki nang la ban trai kam atrai si benta atrai na ka jing shakri ki jong ye ne ka por ni wan ru man ra akmat jong mi yikini ki jing ai ki baret ki jong ya atrai rei ka jing khot karpat ka jongi hakmat jong me ka long ba men kar khu yaki bakin nang la banang man kar hai atrai kanang ba ka jing seng samla atrai kanang la atrai ban pentelun ki kam ki babun ki jongka atrai ki jingkit ki long ki bakhia trai rap yaki kersan por yaki trai ne ka por ayungin ong tang bangin ya ro ya ka kerteng ka jong mi atrai sngo bat shashkor ha ka kerteng utrai nong penim ngapan yikini baro amen ni ben pau ka jing songu yakini ki atli ki kwaya ne ka por ya ka jing seng samla balang pok se na ta ki jing ruai ba song thiang ka pila ai but kum juru ya ka standing choir jong ka je seng samla tu blei nang isnei ban kurku ye pi ha ka je shakri jong pi lingba ki sur jing ruai te kene ko pon ya poi pa shakoi ka benta ka ta ha ka bangin yo sngo no ya ka jing slok na ka tien ka jong blei ni don ha pleng jung ye kene ko por I reverend PS tumung I pastor I de nang te na po ka ki not riboy but I long ru vice principal trong ka Synod College chang te riboy ni pen pau ko chung sungu ye pi pastor ba pila kloi bat ban priang ha ka ba pin sam ko bon ka tin jong ble ha pleng jong ni ha ni ko por
but tu blame is ne bandon kat bat pi bagi kubor ki ba pi pen ai pring jing ke kubor kan long ko kubor kan man te ke jing long man sim jong ikin samla bat ingi lang baro Shabing yo sngo ya ka jing slok na khatien ka jong blay ni yang lang ni ruai ka jing ruai ka ba shispa lai pusan ba chispa lai pulai na kabarim shispa lai pusan shispa lai pulai na kabarim atukren ba jam no chisu ki tien jong me long umso ki bala pen mi ka jing sup ka badap da jor baro ka jing sawa ka jing penlong ki jing penchoi do bat pop Hajing sawas mau bhajong me ki jam jai jai ki do khot baro lightly ki khot she's part like pusan she's part like pulai Atukren bajam no Jisu ki tin jo Milong so Kibala Penmika jing so kabadam Dajor baro Kajing sawa Kajing penlong Kijing pen Choi do bat po Hajing sa Was ngo bhajong ni Ki jem jai Jai ki du kong Ki ki Ba itenan Ki babang Jong perthei Om lanu Jor bajing sawa Kik tin smur Kajing map I ngin snow Jing sawa jong ni Kajing sawa Wabadon bor Hapojo Ngahakadonu Penmijing Sukabakor Ong hanga Bamilong jonga Ong naka tin kabasyay tu pendu kajing arta tin kren hanga tu kren atray ay ngan yo snow kawe kaktin kabami na buneng hi kijing she tingkin jaju nom jing sukbom jukutkan mi Chairman trong district bayalam ikanika jigeseng jongi hakanika no phaisngi ki nongkit kam jongka lajumkra district jingiseng samla yepi ki prop store jong district hi ki bala ya kabanya don rengkat hakanika jingiseng hakanika por ki nong sharai jong balang ki belong ki teman besan ki dekhot jong komiti balang nek balang ki podon po jong district yepi ki dekhon ki secretary jong ki subcommittee ki prepare ki dekhon ki delegates ki belala ek bani point do nin bat kumjuru yepi ki para banget ki para samla ki bala ek ban poi hak nek sngi ek bani shakri lang yo blai
neng kong ngai ko belai pi hak kerteng ke jong trai ber nong pen im jong i Jesu Christ ngapen pau ya ke jing sngongu ko bakrau yo belai o belai snai ya ke ban penyo hangai ke nekalat bangan sim benta bat pi kum ke jing sang samla jong district ban ye samlem na ka tien ke jong belai ngapen pau ya ke jing sngongu na marketa ya ka nomination committee ke blas ngode ya ke ban nominate inga bangan long kum uwei na kinong kran hak ne ke jing sang ke jong pi ke ne ke senam bat kum juru ye pi ka jing sang samla jong district hi kabla sngodei ya kapan pediang ya keneka nomination bat ya kapan khodro inga bangani sim bentalang bat pi hakane kesnam ya ngo yo belai namar ketai ke jing elam ke jong uyingi bengela ik bani kenduk bni pedang ke jikot ke jing khia ngala ban long nong wei ha pedang jong pi ke babun ndrei hak jing shisha hi yala dengam sngo nong wei shu namar ke store ke jong pi baro ke dei ke bangang lai ithul pa ki benging lai kenduk ha ki babun ki benta bat kum juru nglawan ro e kaban ya sim benta ha ki jingi seng samla presbytery jong pi kabla long ha so orang kham te ha bang iwan sa district dang la poi sa ka presbytery ngi sngo ki ta ki bru ki bedan ha district ki la ithul pa ngi bar nglawan ha ki jingi seng district ki jong pi o jingi seng presbytery samla jong pi ka pi su dap ha so orang kham ngi snem kabla let no ngai ngo yo belai bo penia kendo ingin nak wei kapor sak wei pan bat kini barok kum ki bangen ngitep bakim dei ki coincidence lan ki accident rai how belai hi kita barok ki dei ki bomo uhi latmu nado bom jukot tengon ra ip ki jing belai nak district ka pangangadan nak district nong klo sap ngi si union ye pi kum ki jing sang samla la khra district hang ne bo belai nang yalam ip penang la ek ban trai ki kam ki bobon hapo ki jing yalam jong chairman or secretary bat ki wei ki no kit kam gip shakman jong ke district oblei undok khui pi ngilai osngo ki report pila le ki kam ki bobon nak ban tau kres ngets kam mo u hir nang krishan bor pi ki ski nang sa pinang la ban shakri ban le ya kamon jong u shuai nging ni phai shaka ktien ke jong oblei to ngi la hakmat oblei ha ki ching duai ngi duai kok pa jong yu ba neng obolong trai shak mat pat ki mun siam ki jong ni obla thau ro ingi da la ki chong ki kti bat obetep ro ki ching duna ki chong i kum ki breu wat la hapdeng ki ching duna ki babun me ju yai khot ingi na ko ka por sa ko pan bangin wan hajan jong me bangin sa skor ru ayu me don ye ka ban kran hapdeng jong i me thau ingi ablai na mar kum ta me tep ki ching duna jong ki ching mot ki ching prakhat ki chong i ngam la ablai ban shampang ye ki ching shisha ka ktien ki chong me ngida duai na marketa me menda isnai ya kaban pensyai ablai ya kicing mot ya kicing perkhat kicong ni ngila ek ban sngotu ya kicing mayan ka ktien kicong me ngila aru ek ban pediang ya ka hagi do not kicong ni bat kham tame ablai men yaram men penyo hangi iwei pa iwei ya kamon be ngila ablai ban im kat kum kicing hikai ka ktien kicong me ai baki ek ibaro ablai ki ban sami no nak suntur kicong nga kumjuru kicing perkhat jong ki do not kicong i baro kinda long ki ba me hi blai men da pediang hun na bai kini barok ngingung ni pan haka kerteng ki jong trai ban onong penim sung Yesus Kristus amen ka benta na ka ktien ki jong blai ka bangang akwa iya ka ban yalam jengmut ingi kalong kawe ke kitam pat kata kalong ke kitam ke jong ujona ke kitam ke jong ujona ngakwa ai ka ban yalam jengmut ingi barok na kani ka kitab hi barok kawe dak ngingin pen ya ke jinglong ke jing im ke jong ujona but ya kita ki similarities lan ya kita ki bedon jing ya daimo but ke jinglong ke jing im ke jong ni kabaman lakasgi how do we live our life kumnong i im ya ke jinglong ke jing im ke jong ni kabaman lakasgi ta ngingin bishar ya ke jing im ke jong ujona but ngin yet ya lade hakano na kini ki benta jong ke jing im ke jong ujona manga pat mangi ngidon ngila yo sngo ye ki ruai na ki kon samla jong ka balang ki barwai ki babenyau iya kan ke perthai ka manga pat mangi ngi im ha ki ki sngi ki bamenta ka perthai ka badap da ki jing snio ka perthai ka badam da ki jing bom shngan kat chabangi phai ngiu i ka ai ngi i tang ye ki jing bom itanan han ring ken mau ho baw la bleu la thau ye ka perthai man la ka sngi ka bom u dem ukut da ki jing ong ka bong it is good kalong ka bah
barok ka bau belai ulat hau ka long ko ba handrai ka ei pat ka ba penlong yang abat yang ngi hagi negi sngi gi mamenta bangin ong ka perthai habangi keren sapang ka perthai ngi benyau ya kata ka perthai ka bau belai ulat hau ka dam da ki jing snio kata ka dei ka mamangabat mangi ngi keren ngin pet na mar kata what can I contribute kumnong ngala ia ka banno senyang ban penbha ia ka ne ka perthai ka bakat ka ne habangi pet ia ka ne ka kitab ka jong udjona ka benengkong ka bengi dei ban pet ka long manu bla tho ia ka ne ka kitab ia ka ne ka kitab ka jong udjona la tho ia ka ha kata ka third person narrative kam dei ka first person narrative la tho ia ka ha ka third person narrative namar kata kam don ka jing itu syai mano bla tho ia ka ne ka kitab namar bala tho ai ka haka third person narrative handrai habangi pulie pat ye kini bentana ka kitien ke jong play haka de khot ka bareng kong hi jong ne ke kitam ngilam ba udeu jona mo udeu jona o bala tho ya kane ke kitam bat udeiru ukhon jong ubreu bekerteng amitai o badei na ksnong gad hepran ka badon hajan nasaret uta udeu nong tho jong kane ka kitam ujona ia ke kitab ke jong jona la tho ia ka hakisnem hakipor ke bak hima Israel kadon hakapor ka bamaka ka khlanha bat habangi pule bahai ke kitab ke jong jona ngilap ke jing khlan jong ke hima Israel hakapor ke jong jona kam de e hak jing long ke jing em gap kenjaman sim re ke dei hak kam sensyar khadar mo ki political affairs jong ki mo kita ki dei ki benta ki bak kitab ke jong jona ka khlan la thoi ka ni hakisnam nyo spa khandai phulai nyo spa san phulai ki por ki jong siem Jeroboam baar ubla khodru utau evil king no siem ubasniu ublasnshar ya ki hima Israel ula khod yu siem ubasniu hakmat ublai bat kadon ki jing banben ye ki badok ki jing nyo siliang khmat bat ya ka ni lakran ya ka dau prophet Amos namaru Amos bat ujona ki degi contemporaries ki im hagju por mo yau jona la khod yu bunong ko bunong yalam yau Amos ru la khod yu bunong ko bunong yalam ha hima Israel handrai ngi yo i bakine ki prophet ki degi how do we understand a prophet today kumnong is ngau thu habangi ong ya kene ka kentin prophet la ne unong ye thu lepa habangi ai ya kene ka kentin prophet ha ka kentin khasingi ong unong ye thu lepa ka meaning ki jong ka long limited ba uban ya thu ya ki e ki ban sajia yau tangi ong nong itu lepa handrai hab ka kentin ke jong ublai ka pendon kam ya kene ka kentin prophet kamot ba he is more or less like a social reformer unong itu lepa la ne prophet ha ka kentin ke jong ublai ka bamangi ngilam ulong kum unong shna unong penbaha ya ke imlang saalang ka ba la jot lapra bat ngi yo i ha bakine ki prophet jong ka bible ki kren la ne ki yalam kim yalap ya ke e ka ban sajia ndre ki yalap ya ke e ka bejia manta bat ki kren persya ya ki nong yalam la ki de ki nong yalam niam la ki de ki nong yalam ha ke imlang ka saalang la ki de ki nong yalam ha ka sensyar ka khadar kata ka de ka role ke jong ki prophet bakin le ayu bakin penbaha ya ka e ka blas niu ublai namar kata upha yau jona mola khot yau jona bunlong u prophet om syaki Israel handrai lapha yau jona bunlong kum u prophet syaki to kidai ki jing seng samla to mengin le senton kum ka quest at the same time ba phi pin tip pha yau jona bun le chai shani neve ka don ha Kan Nineveh, does it belong to the kingdom of Israel? Hato kadai hapo jong ka hima Israel? Ne kadai haka? Kanong ba Nineveh? Ngila yo sngo sa panggata? Mo? Baleng idon kam ban revise ya ka Bible na marba? La dangim tip bahai ka kitien ka jong blay? Kamot ba? Ngin sasya yalam bakla. Day. Kanong ba Nineveh kadai haka hima Assyria? But kinig Assyria kidai ki nong shon jong ki Israel. So Jonah was sent to be a prophet to the enemy's camp. Lapha yo Jonah undet long unong ye tho lepa, unong penbet penbaha ya kata kanong ba Nineveh, sya ke jaka kabaki nong shon ki jong ki Israel ki syong. But ka hima Assyria ro ha ka por kidai ki hima ka baklan. Kidai ka nong shon ka bakrau ka bak Israel kaya kendo. Ublay lang bau Hosea baru Amos ngiyui ulamaham
baun sa pendon kam daki nong Assyria ban penjot ya ki kun Israel. Uju ublay uba ai jeng mahami ki kun Israel bangan pendon kam daki Assyria ban penjot ya pi ude uju ublay ru uba pa yo Jonah ban let chan Nineveh ban pen im ya ki neki nong Assyria ngin pule ladapin pule Hosea kal nong pakat wei ke dekat ke besan but Amos kal nong ke besan ke dekat ke arpan nyo ngiyo i ya kata ke jeng shisha. So if any patriotic Israelite will never go to Nineveh. Lada uta unong Israel udah beijat benriu. Ngatrai dong ijat benriu hangi kasih tengis ngau tu bah. Namar ka ngiyo i ya kijing ijat benriu jong i ngi belalek no. Tat haduk ngilong willing ban peniap i giwairu bom dai ki jat benriu ki jong i. Dai. So kan dia kijing ijat benriu lada uno ubriu udah beijat benriu sisa. Hakipor ki jong ujona unnom tre ban let chan Nineveh ban yalam ya kaktian ke jong belai. Ujona nang tadeu de Israel. Utip ha ya ke jinglong ke jong ublay jong ke Israel, ublay jong ke Israel ulong kumno. Ude ublay ubamam. Ubakenre dak jing it badak jing isnai. Ngiyo i ya kata ke jing ong ke jong Jona ha ka lenong ke besau ke dekat ke arwah ngatep te belai. Me melong ublay ubakumno. Ubadap dak jing it badak jing isnai me ong kumne handai sibet masa koloi ban mam no ya kita ki beru ke belai ke pom. Day na markata kadaw. Ujona habang ipule kene ke kitab ke jong ngilap bau don lai teli ki jinglong. Bar nga kunga na markata ban yalam jingmut yangi ya kini ki lai teli ki jinglong ki ba ujona udon. The first part of Jonah's life kabenta kabanengkong jong ki jingim ki jong Jonah ha ki jing yade ki jong ubat ublay kalong kabanengkong. He runs away from God. Ujona ula pet no now blay. Ujona ula pet no now belai ublay ula pa yo Jonah un let chan Nineveh. Ke Nineveh ke changai kumbahan yo 4 miles na ke chaka ka bau Jonah usong. Andre Jonah ule yo u pet no na ke ta ke chaka ka bau ublay ula pa yo but ulet no cha jopa. Ka changai kumba hajar arspa mo la pet no Tarshish kumba hajar arspa miles na ke chaka ka bau usong. Ngi bau Jonah ula pet no na ublay. Namar kini ki daw baro ki bangang laay kumne siya jrong mo. Namar ba kita ki nong Nineveh ki deki nong shun ki jong ki Israel. Namar balay namar ba utip ba ublay ulong blay ubadam dak jingit badak jing isnay. Ngi bau Jonah ula pet no now blay. But habau Jonah ula pet no now blay ula leyo. Ula kiyo halor kita kaling ban let siya Tarshish. But habau ula kiyo halor jong kita kaling ula hiarno Shadu shatrai jong kata kalieng, but on the lapoi shatrai jong kata kalieng. He was down at the bottom of the boat. Then he was down to sleep, and he was down at the belly of the fish. Kita ki lightly ki blajia yaw Jonah menba ula pet no now blay. Ula hiar shatasha Tarshish, ula hiar shatrai jong kata kalieng, but on the ula don hatrai jong kata kalieng ula leyo. Ula yot hiya. Ula yot hiya. But ni kan mau kat bau Jonah udang yot hiya. Kat bau Jonah udang yot hiya. Ka eryong ka bejur kalawan. Kalalan shot ya kata kalieng ka mamangki kisyong. Ki beriu barok ki bedon hapo jong kata kalieng ki laleyo. Ki la duai halaki jong ki blay ki jong ki. Ki la duai halaki jong ki blay ki jong ki. Handrai kata ka eryong kam syam la sange kata ka jing ki jong kata ka eryong kam syam la sange. Hakapor ka bukum kita u kapten ulaong kilen kersiu yo te ubriu batia shatrai jong kata kalieng kilalet ya kaban kersiu yo Jonah u Jonah ulawan bat ulaong kumno hagit utau kapten ulaong uto khat kerpat yo blay jong menamar Jonah utip bakita ke ibaro ki jia namar ke jengle u blay u bamu syakre. What did Jonah do? U Jonah ule yo he chooses death over going to Nineveh. Uong yaki, sim yang bat berat yang asa, duriau. Sim yang bat berat yang seduriau. Kita ki beriu ke la sim, bat kila berat yau Jonah seduriau. Hatu Jonah yam, boleh ulap krek lepadu dok kaban ngujo. But u Jonah udon hapok po jong utau doka. The question is, are you the Jonah of your family? Are you the Jonah of the society that we live in? Are you the Jonah of the church? Hato mga bat mangingi degi Jonah jong nek imlang ka salang ka mangingi don balay ka pat ka para. Balay ngi itang ya ki jing pomsengan.
yo le se mangabat mo ping yo thia hatrai jong ka liang habau bleu don kam yangi bengin long kin nong ye thu ye ka ktien ke jong ka yeng ka sam ke jong phi ka pat ka pra kam don jing singan hak im lang ka sa lang ka phi phi shong ka balang ka phi don ka don pedeng ke jing telot pedeng ke jing pat ke jing pra kat se bangi phai ngi itang ye ke jing sniu. The question that we should ask ourselves is, am I the Jonah of today's world? Hato nga ngalong Jonah jong ka perthai ka bamenta ubatip ye ka e ka ba bleu kwa ay nga bangan le and we chooses dead over them. Ni jet ye jing yap ban ye ka ban le ye ka e ka bleu kuma ujona ude ubreu ba ujona umde ubreu pasnio. He was an evangelist ude unong yalam ubleu khat yu halor ka nong rim ka ba mo long ubreu ba u khat yu bun le chani ne ven reu jona ong em ngam tere ban le. Being a church goer ban long ki breu ki belek jing iseng man la kasngi, it does not guarantee ba mangingi long ki breu ki bela ban pen im ye ki im lang ka salang na mar ngi contribute ladang is ngap jar mo ki breu ki ong kumno ki don ki jing ong ki babon mo kam day ka jing bon jong ki breu ki besneu ko pen long ye ki perthai ki besneu re ki de ki jing ngap jar jong kita ki breu ki babahaken ka ba pen sneu ye ka nek perthai kat kane ka ba mangi ngidan ngemla ban petri nau belai ngimla ban petri no ble yo let's say yala ding is ngo bangi long comfortable ngi song hang ne hayeng mane ngim don ngim don problems ai nreken mau pala dangi ki bedon hang ne hayeng mane ngi ngap jar ngim tre ban yalap ika ktien ke jong ble saki wai pan ngin sapoi hai hapok po jong do kha hapok po jong do kha ke jingkeli namar kata habangi ong kane ke perthai ke sniu kat ne kalong kat ne ke jingkeli pat kalong. What have I done? Ngalale ayu kum usamla jong ke district. Ngalale ayu kum usamla jong ke balang. Have I ever spoken anything against any evil? Hato ngala kren habangang yu ke besniu sala jong nek perthai or do we normalize it? Ke jing ruai ke jong pi mene ke sngotan na bang. Ka ong kum no ngipen kius kong. Mo? Ya kapom da ka mangingi ong bakade ke jing bakla. Ngipen kius kong ya kapop da mangingi ong kade ke jing bakla. Hatok abortion kadai gijing bakla, hatok rape kadai gijing bakla, hatok corruption kadai gijing bakla ne kadai kapom. Kum ki kon gijong balang, kum ka balang, kum pastor, kum nong sarai jong ka balang. Do we dare to say no? Nginod ne em ban ong em ya ki bakum kita. Nginod ne em ban kedok ti ban keren persya ya ki bakum kita. Nengi ong bet oh kam dai ka kam gijong ni. Teng i put a blame on God. How blame you? To unsan le hiu belai mo belai jule belai khat ke ye ki breu kin ye don bentalang ha ka kam ke chong ngat harai pidang kan mau ke presbytery seorang kamar orang keren spangata spang ke jing khat ke chong belai yo isaya ba isaya so ong ha belai not without me lord what le ye ka e khlem manga belai send me pha yang kan ngot na pedeng jengi ki kon samla chong ke district ki bala ya ka ban ngau tho ya kata ke jing sha ubleu don kam ye pi ubleu don kam ye nga bangin le ayo bangin kren ya ke jing sisa bangin pendem ya la de hu namar kat bangi gidang petri na ublei kata ka perthai ka bangi em kandang mat ki jing jenjar ki jing e kat bangi gidang jengai na ublei kata ki bahayang hasam ki jong ki dang jenjar bon na pedeng jong pi song hang ne ngar nga song lang hang ne kan mau ya lagi jong bahayang hasam ki jong pi yo le se don ki babua don ki divorce don ki domestic violence ki ba mad ki jing e ki bakat kata ki dalade ki laduai ho ndrei manga bat mo pingi le ayu nak bentar jong ki do we run away from the responsibility that God gave us hato ngila petrino na kita ki kamram ki ba bleu la benset halor jong ngabat jong pi ngin long nong yalam ayu ngin long nong pule doai ayu ngin long nong ruai choir ayu ladang imla ban change society ka ba mengingi em ublei na mar katau pen kan mau ngi ba ka benta ka ban kong jong jing em jong jona ula pet no na ublei but habau jona ula pet jona yala deu klem suffer ai uyot hia ba hatrai jong kalieng jai ayu uyot hia jai tip hiru ba kata ka eryong kalalan shop ya kata kalieng and that is the problem with being sleepy habanging uyot hia ngim tip jia ayu saudong jong ni Hendrai kita kibriu kan, ki bedon saudong jong ni, ki bayok mat ya kecing bat ya kecing jenjar. Nakadau jong no, nakadau jong apa jong pi. Kita kibriu ki bedon hakalieng rengkat bad ujona ki klem le ye. Ubleu klem khat ye ki. U klem pai ki bikin let sai ki dei tang ki nong let lenti. Ban let chatar shish. Hendrai ki dei ki jing don ki jong jona hak takalieng.
kablap bo ya kejing em kejong ki ha kejing ma lada kejing don kejong pi ha ke yang kesem kejong pi ha ka balang ka bom pi don ha ke im lang ka salang ka bom pi don ka bo jing mai ki wai pan kela ka bom yet yala de is there anything hato don ke ka bo bele ula pa pi ka bom pi pim syam lale hadian bala bret no yo jona na markata na kata kaliang hapok po jong dok ha dei hak po jong dok ha bau jona usakala ka bom kabenta ka baar jong kejing em kejong jona na markata he runs along with God. He runs along with God. Ulamare rengkat bat ulai. Habau ladon hapok jong utau dok ha. Hang tau sakan mau yo belai bat usaduai wo belai. Penlat yang anang ni. Bangan lej sakata kejaka kabamome memon yang ban lej. Kejing long kejing em kejong ikum kebreu kalong kumta. When do we pray earnestly? Hakapor kabukum kanong iduai ba. Ting kicing duai kicong i hapo yang mene kimla ban kot show belai. Kadon kicing ong kabukum kata. Ndre kicing duai go pi duai ha hospital. Habadon pahiyeng jong pi hapo ICU. Hang tagen ni duai dak donod bat kemen siam baro. Dei namar kata kicing ruai ka ong kumno. Ngin yaro ru yang meko terai namar ki kuslai hi. Kishitom ki babe yang syame ban pet ban re. Dei hakipor ke benging yo amat kicing ya kicing kuslai ya kicing pang kicing shitom. Dei hakipor ke bukum kita ki banging jan show belai. Mdei hakapor ka banging sngob ha. Mdei hakapor ka pada pedeng jungi kun samlang ngelet sagi cherry blossom festival hato pikan mau belai hang ta em. Hakapor bakidon ki festival ki belai paujan. Hakapor bakidon ki wedding programs ki jongi kan nongut na pedeng jungi ki bedakan mau sisa yo belai. Mau wat na pedeng jongi ru kum ki kun samla dak baburom wat ki nong yelam jong ka balang ru. Habadon bayato ki wedding haki yeng ki bahasa hayeng hasam jongi keli kumno. Ka wine pitet dak ai. Is it an important wine? Teng haduk ba let bayak priau ong no. Halum jing tep teng wat kinong yalam jong ka balang gi dang habiet ye ka Bible da ka pha ingi ban pule doai namar ngimra. Kata ke dei ki jing long ke jong e. Dei tat on dang imat i ki jing e. Dei tat on dang imat i ki jing le i ki jing jenjari i ki jing pang ki jing stom bangi sayen yau belai. Ni iru yu jona ba ulong ta. Habau don hapok jong tau dok ha. Ulah kena ka mamut. Ulah pai la ki jong ki khmat ki jong usau belai ulah pendem ya la dei he jing duai. But ulah let sakata kejaka ka bau belai ulah pha yu. Kan nungut na pedeng jong pi la de pule ka kitab ke jong jona. Honestly. Menong barok kawai ke Bible te tharai bon pempat de pule. At least kitab ujona namar ka de story ka banging latip ha ujona sangut dok ha. Hakapor bangin like Sunday school. Te yok dan gan gi baktik ha kijeng mot kijeng perkat bangani ngak wat tip sepang ujona ulong komno. Dan belada pulis pang kitab ke jong jona. Yok dan tang bang tharai ki babon na pedeng jongi yok ngimpat pule. Kadon kamot nice ngau sengan ban ye poi beneng ladam pule Bible. Ma. Kata kedai kijing long ngai kiran pai kata kadon kedai kijing long jongi kum Kristen kijing ngau tikena ban poi beneng tang pamju pule Bible. Dei, ngau tikena ban poi beneng tang pamju pule Bible empoi ladam pule. Because that is the only way. Mo bangin itho yo belai mo ngakeli last time ro ngathrai soran kam hek presbytery ngakeli yaki brio na ka Bible pi itho en em ita pi itho en em ita bun pom itho. Tang ong ni dang la ba phe la chadu jok pi poi sa beneng yo pi long nong wei ei pi mi itho te yanoi no ro. Mo du jok ti bon parlong. Sa beneng te bom itho sudah. Dai habakum ta him le ran dang la ba poi sa badon parlok hui hoi. Dai take it as a joke but take it seriously. Kadon kami ngi bingin pulai ke ketian ke jong oblai mo. Henry te le no even long Kristen. Le no even long Kristen. Te haba oblai ula khot yu jona ula pun ko ngu ya la de. Ujona ulat shani neve but ke jingelap ka beleng kotam ha ka Bible ke de ke jingelap ke jong jona. Ujona usu ong kumno. Ha ka lenong ka balai ke khot ka besau jona uyat ia kata kanong pa hani neve. Ban usu ya lap baju ong sa sau pausngi te ya kanineve on sapan kelon sa sau pausngi ya kanineve on sapan kelon usu ya lap tang kumta bat baro ki breu kanineve ka kitien ke jong play ka itu ini nadu usiem kila kala ka pamot when you are with God nothing is too small
Haba pidon rengkat bat ublay, haba piyat rengkat bat ublay, omdan kabarin. Lakan dia keduriau ke besau tang dau dingdo jong Moses. Lapan kelon yau Goliat tang dau mau bau David ukawang. Hatoren bat ublay, Habang idon rengkat bat ublay ngilak ban le iki bakrau. Ngikan mau yu tu kena ro. Tang santeli ki ku bat arteli dok karen. La ban pesai kisan hajar ngut kibreu. You might think you are inadequate. Ngilak ban sengau yalade bangimbiang idunah yang baro. Andre habang ngipen ko ngu yalade hau belai. Habang ngipen ko ngu yalade hau belai. Ublay un pendon kami ngi. God does not call the qualified. He qualifies those whom he calls. Ublay jukhat ikibriu ke labiang lepan adong sedong. Andre ya kita ki bamu ukhat upen janai, upen biang. Meneh ke por ke ngi tang songkahi store ngitang yo ke banikran ni kata. Ini orang ngi kibriu te habang ijiet ikinong sarai jong kabalang mo. I pastor he ang kita ngijiet kadai ke cing sisa hero ngijiet ikinong sarai jong kabalang ngi persang panjat sikina dong hadong. Ulong ubakum ta long. Andre i story ang ba ikan mau pergi senran ke jong Jisu hak standar ke jong ngi mentat barok kinum yo. Umat hiya sudewe ude nong krong khajana. Kiwe gidegi nong tong dok ha. Mo katau Jisu khat ikbru ke bukum kita makin long ki senran ke jong u. Bat habau khat iki wikai ki license mo ai ki training ka biang. Wat hadin kata dang don balen yo Jisu dang don badi yo Jisu. Kata kadai ke jong long ke jong ikum ke bru. We are too quick to judge at times. Mo ngikoloi palat ban bisari ki we. Mo rengi dei ban kan mau bahau belai ulak khat iki to ki bru. Gaktian ke jong belai ru ka ong kum ta. La dala jiet ya no ben kin long kum kin nong sarai kum kin nong sinsyar. Laki dei hak imlang ka salang hak san pertai. Wat hak balang ru ki dei ki bru ke bau belai hu lajian. Ya ki bukum kita ngi dei ke ban purom, ngi dei ke ban duai na ka benta jong ki. Mdei bengin ke do kti ki. Ngi dei ke ban duai na ka benta jong ki pedang ki jing duna ki jong ki. Om bengin ke do kti ki ngi yo i bau belai ulong kum ta. Jujiet ya no ru ya ki bru ki belabiang lepa. Rei haba maki ki don rengkat bat ubelai upen don kami ki na ke benta ke burom ke jong u. Ubelai na marketa haba ukhat ki bru barok ha ke tien ke jong u. Barok na pedeng jong ki pen i la ke jong ki jing dona ke jong ki. Haba ubelai ukhat ya Moses tre wang along bru bethlun. Wang am tre. I'm not good enough. Pa daw Aaron, pa da ke Miriam makin let Faro. Rei ubelai wang let mame ngangan keren leng ba jong me. Mo habau khat ikbro baro omdon ob ong ngahang ni mo tang Isaya bunut ban ong kita ketin ngahang ni top ha ya mangabat pina markata ngi de ban pet yala di do you want to run along with God and be a difference atau pikwa ban ya rengkat bat ubelai ba pin long ke jingkelan nak mentaki wepan yo le say piong I am not enough ngam biang ngam baha ngam la rei haba pidon rengkat bat ubelai un pendon kam yepi ubelai un pendon kam yepi un ai yepi ke bor kabadon kam namar kata ka long tangga itang ke jingkongo ha ke jing yalam ke jong ublai kabenta ka balai bat ka bakhado hadien ba ujona ula let shani neve ula yalap ika ktian ke jong ublai kinong ni neve kila ka bamon hadien ba ujona ula dep ban yalam ule ayu ule paino ukiu halor jong we ulum usong hangta badu am ya ke tau ujona up ya ke hangta Nuar ujona kapor bu yalap umtip begini ginong ni devi kila bamudlon. Uam ya kai. Upen uam ya gejing penjat jong belai yang ni neve. Kata kedai ka jing temu ke jong Jonah. So on the third part of his life, Jonah was running against God. Ujona ulat ni neve. Tang ba kami elanti bagi nong ni neve kin kila bamon. O kami elanti ba ublay un sa penjat ya kinong Nineveh to prove himself right. Ban peni bag jingelap ke jonga ke jingelap ke besisya kinong Nineveh kilayap lut. Namar blay uang sa saw pausingan sa penjat lut yepi. Handrai kini kinong Nineveh kila kala ka pamut. Uap ya ke judgment ya ke jing bishar ke jong blay na lor jong taulum. Uap baki blay un sa penjat ya kita kinong Nineveh. Handrai yo iya kai. Uyo i bau blay lama. Ya kita kinong Nineveh na marke jingkela ka bamut ke jongki bado klem penshitam ai ru em yaki. Hakapor ka bukum kata ke jing sau Jonah ula dei ban le yo. Ula dei ban risa ban kemen ban ong yo blay ngai ngo ye me blay na marme me penlat em ya kinong Nineveh.
Henry em. Ujan nau ong ngalatip te balai ke jenglong ke jong me. Balai me kwa ban penle ran yang. Balai me pha yang asini neve me ong ban penjot iki. Henry me klem penjon. Lada me kwa ban pen im balai me pha yang. Mo. Kakapor ka bukum kata. O balai ulai yo. U ayo we jing thong. Umi hajan jong jona. Baru tahu jing thong ulasan. Kelalong ke jengkak serngeu nak mentah ke jong jona. Bat on tahu jona ulak hipat kum jan mien. Utau dieng ubadon hang tahajan jong layam. Uyu bau don ukniang ubabam yang tau dieng. Ulak keli kelai boleh ong balai kan haduk kan ni wat yung ne dieng ubadon hajan jong au bai serngeu ngar ulayam. Ublay ong yu hato me thung mo me yung ne dieng, hato me pensan mo me yung ne dieng, hato me ai mo me yung ne dieng. Em. Kataru habau ne dieng uyam me snusi. Mudur. Kat notam mangale ublay wat hawi kanong ni neve dalagi jong kikti kijonga. So close to God, yet so far from God. Ule yak ege bau blay kwa yu bunle. Ho blay rengkat pat ublay. Handrai umla ban sngoto yak dok not ke jong ublay. In the church, but do we understand the heart of God? Hapo yang mana? Mo kinong kit kinong bae ke kam ke jong ublay. Handrai ngidon ne am kamen siam ka bekum ublay. Ka jenglong ka bekum ublay. Ka balak ban mam, ka balak ban yaram. Ka balak ban IT ala dina ka benta ki pan. Ni ngilong kumujona. Mo ka ne ka deg illustration ka pangang kiran ba ki por baro. Bon na pedeng jong pik bela yo sngow nga pilaro ik ban yo sngow kita. Kum kinong yalam jong ka balang. Kum ki kun samla teng teng mo pipi rwai ni ki balang ki mo pipi don. Yo le se don kapor jong ki kun samla mo bo pipi khot lang i parlok jong pipi ong ki aleng ni lit practice jing rwai lang. Mo namar kidang wan sa thamai hapo balang kidang ra kerteng balang galak man long kopta. Onda kilawan te la dei men le rwai sinot mudur. Habar rwai sinot te mala ban le nyo phok pra phongot hab su jet na lai phongot mo standard size jong choir namar ka bus kan ni katai. Pi ba khat lang i tai parlok jong pi klem sha jien namar i kham bahasur mei. Pin sa ong pat kumno mangahi ba yalam i la dei porjet pateng adu mangah. Pi yalam bo pin yo enam. Ni pi yalam bo mi la ban sekriyo belai. Kalau abang long yang ini duduk kinong sarai jong balang ru, kita men besan kita khot jong komiti balang. Ini lah abang yalam, jingi sengi parlok ki jongi ki bidang surong balang thamai, ki basa awai ni ora balang no sa balang jongi ban yesengai. Mo kila ara balang bopli, poi project de khot komiti balang yo mo ki duk mo pi. Pinong gumno, kumujona belai ke ega bakat kene. Hato ngam syam la sacrifice la dena ka banta ka balang, ngaduk pat manga menta. Toh, ki kentat yang ngatingin saipen. Hato kontai ki jing sisha, we might laugh it off, but that's what it is. Mo, what hapdeng jongi pastor rongi long kumta. Mo, ki kam ki babon hapo jong sinot hapo jong PCI. Hai presbytery ki mungdon ke politics kaya rengkat-rengkat. Ban ngi sungang hiro ban ong kumta. Oh, menta te pidam le politics ten yo poi sai. Mo, hablehi. Hablehi. Namar kata kadau ongkum ka team jong pi ki yut sandek bala dep ka ongkum no jong ka pertain ha ka pertain rai om jong ka pertain no question ka banganga dei ban kli ala di mentah ka long am I running against God ki kitian ki pangakaran ki kam ki bangale hatong ngale prasa ai ki bo bele ko ai nga lada kumta nginam la ban dan rengkat pat oblei ujona pan ni ai ngu yo blei ha bakut ki jing em ki jong u on daw bele la pen sai la pen sngo thu ki jing long ki jong u sa phai khmat biang shau bele u sa phai khmat biang shau bele ki jing kli na mar kata yang ngaba dengi nek sing ki long kat ka ne ka perthai ka mangingi dan kat ka ne ka perthai ka mangingi dan kat ki ne ki jing e ki mangingi kendo kat ki ne ki jing sneu ki mangingi yu i do I contribute to them hato ngai no senyang ye kita ki jing sneu ning la long kalan mo pan pan bhai ki hato ngala phet ri nau beleng bakini ki barok ki jiabat ki long ni ladang la pedri no boleh ngadai ban le yu ngadai ban mare no rengkat bat umta IT la de ho boleh pai khmat su yo le se don na pedeng chongi ki bom sngo thu ila ki chong ki pop ila ki chong ki chung duna ka wei na ki pop ki mangi don ka de ki chung sngo biang ya la de bat kata ka khanglat ingi bengin yu i la de kum bangilong namar bangi sngo bangi la biang don lada ka don ka kum kata ngi de ban pai khmat so boleh ban ong here I am mo hang ni ngangadon sim yang aku pemangang along bangan la ban le yu bangan la ban le iki ba kraw nak ban taw le
ladang ila petri na boleh ngin pai khamat shu ngin pai shu kijing duai ngin khot kerpat yu dang download bat kemen simbaro bat ngin mare rengkat bat ngin yo mat kijing suk rengkat bat ngin long kijing kerkunak bentaki wepan rengkat bat ngilak ban le yiki kam ki bakrau nak benta chung ngin kan mau ru yo we brio pau nam William Carey yo don na pedang jongi ke bom tip ke bom itu yo tauran pa mo udah brio bal sedang ye ke Serampur College University ke mengi ke store barok ngi pas udah tang unong su juti nari bilan dari uwan syari India mau bertranslate nengkong nang syap ye ke Bible kasih lada kadon ke por ke pipila ban lech Serampur pin lech archive jong ke Serampur College kandon ke Bible ke translate ha ke ketian kasih la thoi ka ke Bengali script tang badangi pule ka kandai ke ketian kasih kata ke Bible ke penengkong ka bla translate ha ke ketian kasih na ke por jong William Carey udah tang nong su juti wan seduk sene bat mata baro na pedang jongi ba pule pastor po jong Presbyterian Church of India bat kiwe ngidai ban pas na kata university ke momu ulasang bat ublay don ke ke baren ladang ngi IT yala deh ke jing lam ke jong ngila ban le ke kraun nak pentak burom ke jong ngakot ipi na marketa kum ke para samla ba pin le ngi keta yola se hadu mentadang don na pedang jong pi bom ya rengkat bat ublay ke jing long ke jing im ke jong pi man laksni mo ke difference ka pi la ban le kumbang ka Mother Teresa ka ong if you can help one person at a time that is more than enough mo ngila ban yarap tang yo we breu la biang dan kam ban yarap iki babon mo namar kaktian ke jong blai ong datang iwe men siam ro ikla ke bomon ki angel ha peneng barok ke sat kemen kam ju ong si phau khat san ar phongon iwe la biang mo each one la da barok na peneng jong ikum khun jong kalat khra district jing sang samla ki bedon hang ne marwe ngi don ke jingkut jingmon ngan lej nang ne ngan pen kala bomot ye we bro ngan yalam jing sang next week ye we bro next ha jing sang district ke jong pi double ye kene pi pin don panuan jing sang ke jong blai ki bon na pedeng jong ngim lech jing sang district ngong ani belong jing sang district nai lech chu bon bro tan mo ngong kom ta ndrei ha beneng ke jing khap nge akalong kham palat bon ki bro ban yarwai mo nai kwat tan ban long comfortable nai kwat tan ban long comfortable ngidei ban song sabaru ngin song ke jing sang tes le yo mo party kini kita ngidang la te beneng don concert haduk khatwei khat arbe jing isu yang isu kenti ngim tan hayang manepat song alor suki pithat senta. So all these are very practical but pipi dei ban le mo gijing long gijing im gijing sedang kwa ban ya rengkat but oblay we have to do that ngidei ban le kita there is no excuses with God perfection is the standard of measurement mo kajing janai kadai gijing thau gijong oblay tela dangi kwa ban ya rengkat but oblay ai ha ui gijing dunai gijong ni ai ha ui gijing klot gijong ni pai khamat shu pedang ka pop ka pipi la le namar mdan batip ka pop yu pipi la le andre pipi tip de la de maroi berkata kala banong ka pop jong dok ha pipi mla ban mi nang ta pin mi pin kang oblay unios ngo bat un penlong ipi kijing kerku ndre ondang lalong kijing kerku pat ki babon ngilayu i kene kijing syam dei tang jona wat ki nong yalam tak baburam ki babon hagari khasi bat chantia jongi balai ki i ya kebalang namar balai gelas ngobiang yala de ki i ya kebalang bagi ngobiang yala de they run against God hagi zakar bikin reform ya kebalang ka mengki kidon ki mino bat dak baburam ki bon kidai nak kebalang Presbyterian jongi ki ongkom no ko kebalang jongi kelalong jongi kelalong traditional palat kelalong orthodox palat ngin snano dak balang bethamai if you want to reform the church reform it where you are ladang ikwa ban keren pang reformation ngin reform ya jaka ka mengingi don kan pin mi pin sang balang pin reform ya bobot di piu de tang besngok tenat di pi kan nreda pikwa ban reform ya ka balang ngidai man long komta we cannot run against God ngimla ya ke ban pet ban mare persa ya boleh lagi dak don ki bro ke hukum kita ki bedon hang ni dak borom ngong pi no jing sngo hukum kita pen ye lamba klai ki bobon pen hab ai jing kanyaru ki jing kai ki jong pi ke don coming in mar kata bangin yet yala dia kan kesnge which part of Jonah's life am I in hakano na ki benta jong ki jing im ki jong Jonah mangangadan if you run away from God kembang ong pai no sho lada piat rengkat bat boleh continue ha ka walk ki jong pi bat boleh continue ki jing yat lanti ki jong pi bat boleh bet pen long ki jing kerko dalda pila le persa pila mare persa yo boleh kela ka bomot ngau thu e ka boleh kwa ai pi pin le pin long ke jingkerku nak mentak e we pan boleh undek kerku pada undai ram boleh nak mentak buram ke jong amen tak ke pon ngi yo sono e jing pinbla naga jing sama district bat kumju na kabalang
Mr. Chairman, kini kilong jing puna nak liang jong ke district. Kerja semla lang kra district ke bakat du. Jong nik snem kan long por sunsteng. Ki program kan long kumni hak por sun beje du sunsteng ni yo ke jiroi per hemen sim. Hapo ke jilam jong ke semla balang mau shbun. Ban peniat je ni seng di chairman jong ke semla lang kra district Mr. ES Walang. Ni yo ban polis dang badwai di Miss Safira El Nong Ni yo ban lum je engu kat badang lum je ingu ngiyo sngo ya koya nak jiseng semla balang mau sebut ban nak jiseng semla balang umpling ban nongkren long reverend dison ngiyo jimpna bat kejing kru penwai kajiseng lain kra district hanus nem 11 kan long balang Christian mau sebut hakitarek khat san January arjar apulai bat kinongkren hak sngiu try kan long kumne Hakat Santrik January arjar lai Porsche Pobeji Step Reverend D Lendam Bark Porsche Beji Steng Minsngi Reverend Lendan Siem Kajingseng Line Crop Jingseng Samla Line Crop Prestry Kaba Arpau Kanlong Balang Presbyterian Light Court North My District Hakitarik Lai Du San February arjar apulai Kinong Kren Hakasngi Utrai Kata Santrik 9 February arjar apulai Porsche Posting Step, Reverend I.S. Lingdo, Shibiji Steng Janmiet, Reverend A.I. Karshie, Barkporn Riv Steng Janmiet, Reverend C.N. Karbuki. Kajingseng Samla Langkra District, Kabakat Sao, Husnam Arjar Arfuar, Husnam Arjar Arfulai, Kanle Kajingseng Samla Balang Presbyterian Umpling, But Kitarik Kenong Kandai Shpau, December arjar apulai. But kinong kren akan seng district hanus number 1. Hak Porsche Poweji Mr. Nong kren long Master PL Dingdo tun besan elek. Porsche Beji Steng Janmiet Reverend London Siem. But Porsche San Steng Janmiet Reverend Shanbok Warklow. Kanigway kawan nak jingseng samla lain krap presbytery kabdai ke subject ke scheme proficiency award jong ke jingseng samla KGP provisional sinat pedeng kabdai ke pentip baka jingseng samla KGP sinat pedeng provisional sinat kan ayak khusnam namta kelas 10 bat yak HSS LC kelas 12 arts commerce bat stream abat science stream jong ke embos CBSE but ICSE but habidai bat kini kelapan bet kumni namta kelas 10 embos on I tangi kibapoi hak dan top 20 ICSE on I tangi kibayo duna yak handai 4% but kenyo tangi kitap 5 lada kena kib apply kilong kambun but na kumta ka CBSE on I tangi kibayo CGPA duna yak handai 0.5 Kabalong kendai po 0.8%, but kenyo tangki top 5 lada kena kiba apply kilong kiba kambun. But nak mentak kelas 12 commerce science but arts kenlong kumni namtak embos on I tangi kiba poi hacker dan top 10 ICSE on I tangi kiba yo duna yak kendai 4%, but kenyo tangki top 5 lada kena kiba apply kilong kambun. CBSE on I tangi kibayo duna yak kendai 4%, but kenyo tang ki top 5 lada kena kiba apply kilong kambun. Tehbai day bat kane lakarpat igino kiparlok samla kiba pass but kiba qualify nam ta kanika proficiency award ken subha bat kendo yak secretary jong ki jiseng samla balang jong pi hang no ba pidon but ba ki secretary jiseng samla balang pat ken subha shangi kom ke district bangin sayo an pa pat skibor kiba halor. Tekum tu kembala penbenamannya ba nakaliang bala yo wan kuliah kan pot ba nakaliang jongka jisang semlalang krat district ngile wan penmi kum tu ya ke short movie ya ke bangila ai kerteng kejing ai subah Christmas kum tang kerpat fi ki para banget baro ki badon nakani jisang district ba pen subah ban saya pet hakani ka sgi sejan konwan kata khat nyo trik brai ba khat ar haka por prabaji janmiet haka good news TV jong ke jisang samla KGP sinat pedeng KGP sinat sebni kini kilong jipun
pat pin ngobaban bu jiket mau ya gi penba oh Jerman kajing penbena nak balang kilong kumne nginam don je seng hadin bawai ni kajing seng namar nginia sno lang bat ni kajing seng distrik Jongki Samla hagani ke Janmed ke English Service of Police Bajar haga por Saujiteng in Ukraine de Pastor SR Dekar Achai ke sengi kan don kajing seng jing dong haga por Ndriu Baje Janmed haga dong mingi Ninyo ikajing seng hayeng iba laikin shooting kene kayeng don apok Central Pari nong keren dari pastor jungi, pastor GS umbi. Hakadong sebngi, kajing seng kan long hayeng jungi kong joyful kind. Kini kayeng kadang nong siliang, pari nong keren dari rambak balang jungi, iba aibor lungdo. Hakadong setei, kajing seng kan long hayeng iba Walton siang peliang. Kini kayeng kadang nong pling, pari nong keren dari rambak balang jungi, iba ti wanyang. Haga katsau terik ka jesek mit balang por Ndriu Baje Janmed ngin yo e ka jeseng pediang balang bat riukot nong pelis tang bat duai idei Mr. Aibor lengdo rengba balang. Haga sing sejan haga jeseng duai sing sejan por Ndriu Baje Janmed nong pelis tang bat duai di ikong pilda nong rum. Hagani ka singutrai ka baruan kat praterik haga por nyau baje men step ngin yo i ka jing sang kena pari nong keren hagani ka jing sang kena ilong iba ban rap lang dingdo haga por chpeu baje men step ngin yo i ka jing sang pen baptis inong pulis tang batwai di ramba balang jungi iba CS Dekar haga por si baje in yo ke jing seng jing kawai turai nong pelis tang baduai di temen mesan bi karpungor hak bi dei ber ngene ka jing seng pen baptis la kerpat ya ki parabangai ki badan ki khon panwan ra sya ka jing pen baptis kin soba ban ai ka kerteng jong ki khon jong ki hai temen mesan ki enwar da ka patho ba ya ka kerteng jong ki khon kan thai le ni sin rang kas ngi kha batru keteng kemik ba bat kajakasa hadin balawai kini ke jing seng la pengkre jing bam Janmed nam ta ki khot jong ka standing kwa jong ka Laim Kra district hayeng jong ba F Kharmujai hang ni apok se not ki khot ke jing seng samla ki song ba ban yalam ikani ko wayar siakan ke yeng haka jing seng san siteng hadin belawai kini ke jing seng la penkre Jamed nam ta ki khot ke choir ke balang mausibut hayeng jeng kong sen kiri khar kungor kini ke yeng ke don apok se Central bat ika choir jong ke balang umpling hayeng jeng temen mesan bi warjeri kini ke yeng temen mesan bi warjeri ke don apok se East hang nero la kerpat yaki samla jang kabalang kit song bahaban yalam yakini ki artli ki kwayar syakite ki yeng nam ta ki jungpam ka children fest kan long na duka khat khandai terik badi ki form la banyo naga yeng jing ba Solomon Dahar but ban penyeso yakini ka children fest ki dei ban long kat saus nem serum bat sobaha ban penpoi ya kini ifo mapo kat pra kat ar arajar arpuar banda kerpat ya ki kemiki kpa ke badan ki kun apo kat saus nem kin sobaha ya kaban pa ya ki kun jungki ban penyeso bat kene ke children fest kini kilong kijing penpena
so baban bu jingkan mau itu jingpen benar kepingin ayo so kam tam wedai begitu proficiency award dah don ki sama lagi pas baik exam kejungki so bahan pentip shengi sing samla district nam ta ban ai award pi pas baik exam kejungpi ni la poi syaga bentah kepingin penwai noi kejing sekri blai kejungi ni pen pau kejing sungu yu blai balai lami no lu pas dang hadu kena kapor mentah ipen pau kejing sungu ya kejing sing samla lai mukra kepada kami hak praise and worship nanti Mr. BC lai balai lami apa polis dang badwai nanti kejing sing samla balang pokse bagi standing kuaya jong kejing sing samla kepada ai itu kejing rai kibas sungu tonat bat kerpang ho jiki nong lam jing rai organis kerpang ai nong kulen jingi reven PS tumung nama ketukor kubor ke bila ai paling jongi ke kubor ke badin por ke balong cheren jingi kum ki samla bai pen ke mau ngi sepang ujona pat ke jingkot ke jongi ke ba ke jingkot ke long bangin pendem hakamon jong ublei ya ke jim ke jongi demu banjalam demu kan Christian bor ya ke jingim ke jongi buman lakasngi panle ya komon kiju ubili nang kurkui pi pastor ke sakri jumpi nang ai bol pi kui ke sem ke jumpi la poi sing ke benta ke pengin penwai no ke sakri blai ke jongi patung ni yang lang ni ruai ke jurai ke ban rus pa arpupra nang ke batamai ban rus pa san nang ke barim rus pa arpupra ban rus pa san nang ke barim ba hadin kini kan sakar pa di temen sanjung kini ka balang temen san timah in soba ban dwelling ko halor ki bar pendapat lagi na kejung ku penwai to yalam try baba yang iki kun samla kinong pop balaram bat baswai lingba jeng e baro tang hami aingin sno lam yangi shaburom jong mehi nrius pa aku pra nrius pa san Dalam tribe of Ha yang ikikun samla kinong po balarembat baswai leng bajing e baro tang hami angin snow lam yangi shaburom jong mitra lenti je ya jongi dap jing sneer bajur si Raiba i chami mentangi pan jing maba trim ki am jing dom ya ngi kata lam yangi shaburom jong mitra anda jing trelawai ngin yo sho bat mitra jing suk jing men ngin shem ru Hagari bapernai long mami kajing shai lam yangi shaburo
kepat igi parabangai dalam wai gini kecil seng semua bahaban ya rung cha ki yeng parabangai ki bedon jenis jan jongka yeng mana kenapa pendia wan pat agakir seng met ku boleh sebuan project tuai au boleh ukpa jong yu bah meneng ni aingo yang bikin rat babala keren biang yagi ya kubur ke ketien ke jong bi oh nila juga ngau sibun ki jing keren ni pan maap nami au boleh bagi melapat pan pentri kam yagi aga jing im ke baman la ke sengi ke jong gi aga ni ke por ngau ngau au boleh ya ke jing im jong ujuana ba ke jing khot jong mi u man pentemai ya ke im lang salang ni bai mi ablei ba men ai bor yang ni kum ki samla bangila ban le ya ke ta ya ke ba me man bat ban le ya ke mon ba khut ke jong mi ha ke jing im ke jong gi ba marwai ha ke jing im ke jong gi ke ba dei ba ke im lang salang hoi bat ke barang bat ke jing pindan burong kam tam ya ke te ke khut ke jong mi ni ai ngo ya mi ablei tang syakri ke jong mi malam ban ai yang ini ke kubur adwai hami ablei ban yang kerhu ya ke ministry ke jong ke yeng ke sem ke jong ulang lak ban long atiar ban keren ya ke jing shisha ya ke hok ban ya ke buram ke jong bi ha ke bawai no tu ai ba ke jing ai ke badak biang ke jong trai jisu unong penim unong sis pa ba ya jong i ke jing ke ba pela ke ba mayan ke jong boleh kupana bam cukut cabam cukut ringkat lambat ke jing selok ke jong men sim aku unong pengen unong penchat bor jong ke barang kin long ringkat bat ni ki samla ke ba district like mukra oh ki samla ke barang aka KJP assembly barok ke bai kin long ringkat bat ki para bangai akan ni ke ri bat keleng satlak ke bertai nadu mentah doa halakarta amen